Ki samla pule na jylla Sikkim ki la wan poi sha la ïing da ka dur khmat phuh samrkhie, hadien ba ki la im kordit ha katei ka jylla na ka jingkhyrwit ka bor mariang, haduh ba la kylla madan bun lut ki lum bad shah kit bun ki ïing pa ki dulan ha ka um bah um san na ka jingther u lap bah ha kine ki sngi. Kine ki samla pule na Meghalaya kiba don 26 ngut eiei ki la wan poi sha la shnong mynta ka 7 tarik Risaw 2023, lyngba ka bus jrong kaba la pynbiang ka sorkar jylla. Bad ïa kine la wan pdiang kiba ha ïing ha sem ha ka jaka ïeng bus ha ka Interstate Bus Terminal ha Mawlai Mawïong.